Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Hadirin ke jing sange terekam baklemput sengi jong Meghalaya Asha Workers Union kebela kinjo syakalai tayotam namar ke jing minti jong ka Sarkar Jilla ikimat jing dawa jongki ki Asha minta ke sengi ke arfu sautrik unai weng kila rai ban let pai no biang shala ki Jakatre. Ya ke rai ki Asha kila shim ha ke jingalang jong ka executive committee kebela penlong minta ke sengi. Habekran ba kila pathai khubor ke presiden jong ka MAWU ka kong Merujun Mersing kala yatho bahak ke jingalang da ka wei ka sur laya rai lang ban let phai biang shara ka kam ba la pentip ru ba kila weng yak ke jinga khi ke bla thumu ban pelong hak ka arpunyo turik ban tau banai. Nilayo ya ke jingkhot nai health minister ke bedai hak ka arpu artarik jong banai bakhat wei arhajar arpulai bat hak ne ke meeting nilayo banya kran banya discuss shibuan shpang jing jong ki Asha kumbana kaliang jong ka Meghalaya Asha Workers Union hi kadawa na ka state government bakan penkiu ke jingsiu jong ki Asha na ka arhajar tengka shibanai ka banya dei ka kum kador jong ka juk ka bamenta ti hapo jong ka meeting na kaliang jong i health minister ila terwa ya ki Asha ba in penkiu no sashi hajar tengka bat kata kamut kan long lai hajar tengka shibanai bat ya kata rui ong ban sepentri kam ya ka hadian on dai la de ban ya pelong ya ka meeting bat kirang ba snong ki baper bat ki VNC committee hai ki district ki baper tena kaliang jong i la karpat ngi bat ila pan por ngi kumbalai banai ai bi in pendap ikita ki committee ki baper te bat na kaliang jong ka Meghalaya Asha Workers Union hi hadin ba ila terwa ya ka shi hajar tengkangi claim shim ya ka rai ha ka tuka por ba langin priang ne em ya ka ni ka shi hajar tengka rei ke ik bana kaliang jong ka union ngi ong ha ka tuka singi ngi ong ka union kam dei tang ka jongi namar bangiyo ban rong tang kumba shi phaungut ngin nom la ban shim ya ka rai namar ka union ka don arspa nyo phaungut ki isi members ngin hab ban shim ya ka rai rengkat bat ki isi Rai marsen mi nang tu hadir bangilayu iya ke news kila ong baki Asha kila priang ya ke si hajar tengka bat kum juru ha bangilayu ya ke minutes of the meeting kila penting kena baki Asha kila priang ya ke ne ke si hajar tengka tena kaliang ke jonga ngosngu ban kentaj mardor bahapo ke meeting ni klem pat priang hiru namar ngila ong ki bangin sa aya ke jubab lengbada ke WhatsApp after the EC meetings te mentaga singi na kaliang jong ka Meghalaya Asha Workers Union ni ngila yo ban syong ya kene ke EC meeting but na kaliang ka jongi ngila shim ya karai ba ngin ya let ban sedang train no ekikam ki jongi bangin call off no ya ke straight ke jongi na ka banta ka ni ke si hajar ka bana kaliang ke jong i ila terwa kad hadu mentangin nom pad ong bangi priang lan ngin nom priang namar kumbama i ong aipor yang aku balai banai bangan pendep ya ke committee badi ong ngan dabu i ke jingkeli ki committee hato ki sngaudai ne emban penkiu ke jing siu jong ki Asha bad kumbakat no on penkiu tena kaliang ke jong ngin ap tar hadu ba inda pendep ya ke committee bad ke jubab ka ba iyo na ke committee na ka banta ka arpan yo tarik ho ngila rai bangin sange namar ba ngila rai bangin let phai shala ki jong ki kam ki bangi ngi jutrai tamba bandong ban ai ya karai bandong bangin sange e gijing le ta em namar bangin dang haban up ya kata ke committee ke jong i nada ka don kam ngi bangin le kumnong ngin sepe ta por kata ka banga ong phi ki insentif ka ba maki ki ong ka debit kita ka si hajar tamba ki ong pat bangi haban keli na kirang ba sinong te ki haban keli na kirang ba sinong bat ki committee Tingin sangap tu iswa kan ke baki rang ba sinong ki jongi namar ki i baki Asha kumno ki tre sinong ki tip khamba ki rang ba sinong moi ke jing tre jong ki Asha tela da ki rang ba sinong jongi ki ong em kala biang tang kumne kata ka syong ha ka jing ya manjur jong ki rang ba sinong ki jongi nada ki ong na kaliang jongi ngim pat songkun baki Asha jongi kin yo tang kumne ngin sepet ta por haka be dei bat kaliang jong kirang ba sinong ke jingwan jong ki menta ka singi kalong tangkum si benta ban pen i ke jing kersan ke jong ki Asha bat ke jing ai men sim ke jong ki hanri na kaliang ke jong ki kimla ba makiru kin susim kansan ne karai ban ong ba kala biang la ne kan nompat biang ki ongin na kaliang jong ngin e ap
Terhadu baga government kan dakhod yangi bad haka takapor ngin se discuss nak benta lagi jongki breu. Nakaliang jong kami Meghalaya Asha Workers Union hi kekwa ban ai kublai kamtam ya ki Asha baro ki bajedan rengkat ban penklan ya kajeng yakhi berkumju ki bala ai buar kamtam ikirang ba snong ki nang ikai school ki baje phone kin hon neki seng ki bajedan nak jong kin hon ka jong ki laki long kirang ba snong ki senjuk rang ba snong ki baje phone bat ai men se mengi bat ai jeng mod ingi kumno bengini ya khmat ekakam te nakaliang jong Meghalaya Asha Workers Union hi ka ai kublai ya baro ki bakershan berban ai men sim lem ya jeng ki jeng ki Asha namar baki Asha hi ki dawai ka hok bakinyo ik mentah hak bai dei baki imlang salang berkajuk mentah te kumba ka union hi kalarai mentah kasngi bangin sedang man phaino sha ki kam ge jong ki nam taki Asha baro ka state hi bakinyo ban sedang no ka kam te ngi kerpat susu sasisen nakaliang jong Meghalaya Asha Workers Union hi kumba ke health minister hi keladap ong bangin up ya kata ka lai benai barka jingker pat susu nakaliang jongi kelong ba ngi kerpat ba kirang ba snong ki senjuk rang ba snong kumba ka health minister kelapan bet kalau ong ba kita ki lai benai ngin penbet da kata ka isi lana taka committee jong kita ki snong man ki district wise ba ka health minister kan khat bani kran ki bat bani discuss haka bai dei ba ka jingsi ki Asha tinggi dah kerpat rit iru ba kirang ba snong so bha bakin bishar bhai kani bat ban pej bhai ki jong kam jong ki Asha snong bat bakin nang ai ngi ka bor na koi ka porsche kai pat bat bakin discuss ban ya tai bha ka bai dei bakani bat ban ya dan kat ban ai bor ai men sim lem ha ka bai dei bat bakin ya kran kata committee bat ka health minister ru bat ka sakawai shushu ka jeng perna jong nakaliang Meghalaya Asha Workers Union hi ki Asha baro ki bdan po jong ka state bakin nang yai tri bhai ka kam khnang ban ai bor ki nong yalam sakhmat khnang ba ngindawa ngidang snow klan bandawa nam takahok makin ya tri bhai ka kam ka jam khnang makin yo alat ban yo ban sakran hang no ban nam sakran tho ang no namar kum ki leadership hi ngidan kam ya ka jeng tri ka ba namar hasnang ki leaders ki dei ki Asha po man kisnang jong ki tang kata ka jeng kerpat nakaliang jong Meghalaya Asha Workers Union ni kublai shibon